Mem ïa kpa. Kumne beit. Bym ju pang, bym ju don jingkhuslai. Ma, balei ma? Nga suk kpoh te. Me suk kpoh. Balei mem die tu ka dawai pa jong me Arbilor la wa atu kroi ja kroi. Shu ong ïa i mei jong me. Ha ei ta dawai jong i pa. Dat me. La ai me me la jem. Mem ïa kpa. Kumne beit. Bym ju pang, bym ju don jingkhuslai. Shi mynstep, leit, wan, shong. Kumne beit. Nga ngam tip te pa ta ka jaboh pho. Mai. Oi. Ora tu dawai kpa ba buh nga tu jrong. Ai ban dih une ban lait kpoh. Suk kpoh naduh mynne ne kumno ne. Nga phah wanrah tang katu ka dawai jong kpa Shiklat ruh long. Kat lane sha sor. Ne phah wanrah jingrah kata ruh. To kloi sei. Wan shi pynga pat man. Long. Lympat ïa i mei te. Peit pa ïa u sa ïa ka sandak ka sangmat. Shim pa. Kano phone rah tang shiteng. To, shu jait ba dei u khun sien ba nyngkong te. Ka biang. Shim khun, dih kane ban lait kpoh. Lei kpa phi pynhikai ïa u khun da kum kane kaba sniew. Phi la ngiah ïa lade, phi la sdang sa ban pynhikai ïa u khun pat. Ba u ong ïa nga suk kpoh te. Mo khun mo. Dih da katu khun. Kam lei lei. Shisien biang beit. To, shiphang la jam. Dih. Dih, dih khun. Ban lait kpoh. Dih. Kumno mar ba? Thabu ni nga shu leh da ïeng tang shi bilor ka. Nok ru no no. Khu eh, ya. Ba yung te pu tala sa. Bam ru ble ma. Lei me dih ru kane kane pan. Pa. Nga duh lait kpoh. Dih, dih khun, ban lait kpoh, dih.